Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hapdeng ka jingling men sem nakadaw ka jing bamyo kamay shu minta lajan artayo kanthi naka jingkhang kamay jong ka office district transport officer East Khasi Hills district kinongnya thok arshaka rapido ki baju im kamay jakpo man lakasngi ha ki surok ka sor shillong bat shak hapsor ha ka la asngi ublay ka khat pratari ubnai naitung arajar arpoar kilalet ban pensngo ye ka jing jong ki ha ki tendong skor jong commissioner and secretary jong ka transport ke sorkar jela ban wengno yang ni ke jing ka baki nongnya rapido kilamat bat shushong klem jam haga jingya keran bat kila pathai khubor kinongnya thok arshaka rapido kila ya tho bakila IT de jing tho ka badan khat wai tiliki mat ha u commissioner and secretary jong katna transport ke sorkar jela bat kinturu baka sorkar kan penmi no de hukum ka basipor kat bakidang apply ka permit khnang bakin dubla ban kersan nya la ka jong ka yeng ka sem Kalau ada sekretari jong ni Two Wheelers Taxi Rider Association of Mekla, dia kena kapor ni lah wanang ni sekretariat ban submit dia kena ke city syai commissioner sekretari. Dia ulang jangwan ini di la pensai ban sa pensai sini mah tong ban dari ni ring la submit dia kena ke city hai mungkin dawar kan kijing dawar ke jong ni ke ban atho kena ke city. Ya. Kong la an publish pun kong dong la yarap kong ni dari dak jing dan kan kong ngala ban koi di sini ki mat jing dawa ki buan la submit akne dari jing dawa jing dawa ya ka pengin yo ban kamai na ma ka pa arpat long dawa ya kata ka permit rules ngimpat long baka ngimpat yo kan ya kata ka permit rules ada mentah te malah do ki jing dawa ki buan ni bang la pau ne nanti kastan ke bangin yang nampak ke jongiro ka ban kong ni bang ko ba kan pelatnyo ini bang inyo ban kamay no bangi im jakpo na kanira sa postar ni kumbang ilaong syahmat bangi siuluan ini hapan siul kalun ro kamyo kamay te kunung siul plus sa kalun ro ni hap kumbal abu katarek ni hap siul ray menta bena ni mla ban siul namar klam la ba ning kamay kara ang kasar ni dawai ka sarkar ni ma ba kan pensai no employ ne kan ajubam na ni employ bangin yo ban kamai no nang ba minta bangin nang la ban pendap ya kayang kasam ni jing kam tong jong oi la na kalian jing sekretari te la pendip sini la ang bang tang sis ni nang ba kan si sam pendip no na kalian ditiu te lang mairoi la ai do number phone yang la da kam ulong ai te sapun direct ai te kata lang saknat ai ka jing ai nuksa ni ma ni lang ba kini kena samla ki bala ya seng ya kani ka association ban ya dai la ki hok chokki ki badai ki rapido riders na kita ki bike taxis ni awan kendu ni ya i commissioner secretary namar ba katu ka jing khang sendet mo jong sarkar ya ki ban kamai kawan lam jing ya ki namar ba ki base ya kata ka jing khang ru halor kata ka rules ka ba ki penmi ba atho Dari kini ki rules ki dai shapang ki aggregators na kita ki company ki ba penyat ya kini ki bike taxi. Ki menta ki keren ba let's say kini ki bike ki non kam ya kita ki commercial permit. Ndai ki empat tempau kita ki rules ki bayar dai ba kata ka permit. Na do ba sedang ki ada ben mo long ba shai ba share lang ba ki brio ba ki pai ba khang bangin sutu ki kita ki rules. Tingi ni ong ba what if kita ki rules ro. Lada hak ban siu kita ka buy permit lada ya merging mut lang bat kini ki riders bat ki pat ba kinyo kita ki rules ki ba kambiang ki ba pet ba kita ka jing siu kan biang kat kum ka jing kamai habaki ong ban apply permit ru bun sin chip slam ha kinyo ong ka di ban long time bound ru kita ka permit ndai ka ba ning kong ka jing dawa hak mut menta ka long ba kat kim pat la ban penbiang ya kita ki rules kim la ban khang sendet iki bat ki hap an sha iki ban kamai namar bon laki ki don ki kentei ki don ki kena samla ki bakersha ni ka jing puli la jong na ka ba nya iki ni ki bike taxis bon laki ki kershan ha ying ru
Shosho kidon kibada shim rakalun ban le kini kakam. Ti kalong ka ika bas musi nama kani ka sarkar bunsin ka kular ban play kita kilat ai kam ai jami ki samla. Andre hakani ka kenti omdei bakilet pan kam ki persang ban sengya la ka kam la jong mo. Wat ka taru ki persang ban khangla. Ti shosho ru haka jing ya den ti jong kini kila asmu tho. Bakani ka service ka bayarap wat ikipat ba. Kamtam hang ni hasulong bala adheng kali hat o. Ti kisngong thu ba nadon na kini ki aggregator ki bade ki company ki bahe. Ki khati shibun na kiru. Ndai na em. Shuru hakani ka jingdawangi ong ba ladaki wan kini ki aggregator ki bahe kum ki Uber ki Rapido. Jing shisha ka sarkar kala dai ban pet ban khmi ba kan levy ka ses ka tax na ki. Khnang ba ka tu ka tax kan let biang Chakaway ka fun ka bapet ya ka bha ka miat kini ki riders. Ndai kumi kita ki AKA kini ka sarkar kampet. Ti shosho pa de jing shisha ka sarkar ka ba barabor ka persang ban koop mo baka persang ban le ban kersan ki startups. Dai na ki startups kan ongi pi ki de ban dai jing shisha ki AKA ki ba ai kam ya ki babon ki bapet ya ka bha ka miat ki babon. Ti kumanta kani ka jing wan lang jo kini ki riders. Balai ka sarkar kamla ban encourage yaki ban form ka kanja cooperative. Ki kloy ban long ki aggregator dalade. Ban pet ya kataka online service. Hendrai ngitip ba ban snaka app ka barem. Hendrai ka sarkar ka de ban IM ka jing kersan. Haba pi ong pi stona ki startup. This is a startup. So where is your syai kita ki economic policy? Kita ki employment policy kumno la ban yo i gane ka opportunity hakani ka jingkamai jo kini kisamla kumne te sakawai ru ni haban pet ya kataka ban play ka lat na bantaka offline service ka bamut ba healing bike taxi service ka bala ban urlong kini le kim don kam jaka ka bahe kilong ban don kam ka parking route just a small stand and ayaki kataka number plate bala ban indicate bakideki commercial bike taxi hailing service daki helmet rungila ban itu kita ki jingdawa ki ba don hang ni but ningkong Andre la daki patla ban penbiang kita ki rules ki di ban sha shoy ki ban kamai kum bakalong namar ban khang sendet kam nei ka bakai ban sew ki lon ban penbiang hayeng habaki ki persang mo mendai baki lek tu mendai baki lek krong ki persang ban kamai ya ka ho tingingim ka sarkar kam don hok ban khang la